Ngai ko blai step ya pi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong try Jesus Christ unong pen emba e jongi. Ya ka jingpuson na ka tian ka jong blai kinyu pule na ka kitab sam ka long ka balai. Kat khot ka ban ningkong hadu ka balai. Atrai kat no kilaman bon kinong yale persha jongi. Ki bon kita ki ba yeng yale yanga. Kidon shibon ki ba ong shapang ka men siem jonga. Omdon ka jingiarap ya u U Blei. Henry mame atrai melong ka ste baro saudong yanga. Ka buram jonga baru berkentir ka kle jonga. Kini ka jing ruai sam ka jong David. Ha ka ba ula kren U Blei. Ha ka por bu haban pet yap alau jong ukon u Absalom. Kalong ke ka ba ngosi ban yo ngo. Bu kpa u haban pet yap alau kon. Ukon udon dia ka jing tumu ban shim ban knie daga bor ya ka ket ka jong kpa. Kamdon shu ka jing buram. Kamdon shu ka jing shepting. La U Blei lani yaki beriu ha ka donut ka jong Absalom. U David ulong u beriu u belayat lenti ha ka ulay sham shibun kinong shuan ha ka jing em ka jong u. Nadu ka jing long kena ulamat ka jing hadu ka jing long samla ulu sol di way ba persang ka ban shim ka jing em ka jong David. Dalor kinong shuan kinong Philistia bat ki babon ki beriu ki ba bishni ki ba isi yu bat ki ba kwa ban shim no ya ka jing em ka jong u. Hagani ka bentang i ka donut jong ka jing mong ka jing ktang ka ba u David ka mukpa upen pau hagani ka jing ruai. Kata kalong dan shibun ki ba yeng yale persya yanga. Padan shibun ru ki ba ong ki ka kenten omdon ka jingiarap na ka benta jong u David. U Blei unum yo sngoy ka jing duai ka jong u David. U Blei unum la ya ka benya dai u David. Henry ayo U Blei ba ka khot ka balai. U David u bu ya ka jingat ka scam ha U Blei. Kata kalong bu try ulong de shisha ka ste na ka benta jong u. Baru ngat ba U Blei u ker saudong ya u. Baru long ka buram ba dem u ken u ba kentiu ya ka jing em ka jong u. Pada halor ka ni ka jingat ka U David la bu ha U Blei. Ka ngit scam ba U Blei u shem sngop ha. Namar nginam la ban pen sngop ha U Blei klem ka jingat. Ka jingat ka jing shanya ha U Blei ha pedeng jong ka jing ha pedeng jong ka jing tenju ha pedeng jong ka jing le pada bagi beriu ki yang persya ingi ngidon kam man bu ya ka jing shanya ha U Blei. Pada bagi bu ya ka jing shanya ha U Blei kata ken ka jingat. Pat ka ni ka jingat ka pen sngop ha U Blei. Pada mtang ba ka pen sngop ha U Blei. I ha ka jing em ka jong David. Kumno ba U Blei ula yang na ka benta ka jong David. Baru Blei ula yale na ka benta jong David. Paro ki nong shuan ki ba yang persya U David. Ha ka ba kaddo kim shim lala ya ka ban job U David. Wadu khon jong Absalom shim lala ya ka ban yo ya ka ket ka bu thmu baru angnot. Ban ngi i ha ka jing ai lenti ka jong David. Blei ula pelat u na ki nong shuan paro. David shim la yap ha ka khti jing ki nong shuan. Ula yap ha ka jing long temen ha ka por ka badai pada ka por ka biang. Blei ula ayu ka jing sok bat ka jing kemen bat ka jing light luat. Angit scam na ka benta jong ngiru ha ni ka sngi. Ladang inang ban shanya kumba U David u shanya ha U Blei. U Blei un pelat jing na ki nong shuan na ki jing baro ki bangi kendo. Na ki jing tlot ki jing duna ki bangi don. U Blei un ai bor pada ka ba kaddo un ai ngi ka jing job bat un yo ru ma ui ka buram baro. Di to Blei ka jing sok lor kat bat pi ni ka sngi. Perwanam klat
U Blei Japi Kumba Pilong. Amen.